Pat hagane gamet ngiwan hagane ka yeng ka bakentang ka jong oblay da ka bensim ka jing sngongo bat da ka jing keman ban kiu hagane ka bandon hagane ka kenta ka bakerpang ka bangila ya ka ban yo ya kane ka Bible study na ka wei ka tayo sya ka wei pat ublay on kerku ye pi baro iwei pi wei ki balayawan sya kane ka Bible study ublay yo i ka jing terang ye ka jing sliang ka dok not jong pi kan mau bah ka tien ka jong belay larangi bam ya ka dalai lay ro em enam don kapor bangin ong bangala kedang ngala ngia ngam kuak syo ngala ngia ngala kedang ngam kuak syo ban bam ya ka henrei kat banang bam ya ka kata nginang syam ya ka jing bang jongka ya ka jing nyam jongka ya ka bor baka terei ka jing em ka jongi bat ka jing em kristan jongi ro kalong ka jing em ka banginang syam ya ka jing hon nginang syam ya ka jing sok nginang syam ya ka jing keman nginang syam ya ka jing jathaj haba ka ktien jong belai ka don ha ka dok not ka jongi bat om tang kata henrei habakan ka ktien ka jong belai ka don ha ka dok not jongi nginang mat ro ya ka jing syai hapdeng ka ka perthei ka batum dei namar kata katau ha ka sam ka basispa khat khandai ha ka dikhot ka basispa san ngi pule ya kito ki kenten ka ktien jong me kalong ka syarak ya ki jat jonga bat ka jing syai ha ka lenti jonga kane ka ktien ka jong belai kalong ka syarak ka ban tebe jing syai ya ka jing ya lenti ha ka jing em ka jongi kom ki bangai te haba ngidon ya ka ktien ka jong belai ngidon ya ka syarak ban tebe jing syai ya ka jing ya lenti ka jing em larangim don ya ka ktien jong belai ngiya ha ka jing dom bat haba ya ha ka jing dom pilas ngoto kajing lang mensem kadon kajing bom like lord kadon kajing snow wet kadon but shibon ki ai kajing kimi haba kadon kajing dom dan rai haba kawan kajing syai komne yo kajing like lord haga mensem kajongi tau belai on kerku namar kata bangin yai wan testa syagane ka Bible study ban puson ya kaktien kajong belai ban ngap ban syashkor ban ai jakaro ya ka haga jing em ka jongi kat bakapor kadang don ngidang yo ya kapor ban ngap ka ktien jong belai ngidang yo ya kalat ban ngap ya ka ktien jong belai komne kom bangi pule na ka kitab ka jong Amos bakapor kanja haga bakan don ka jing kerdo om dei ya ki jing bam lane ki jing di henrai ka jing kerdo ya ka ktien ka jong belai te wan ai bangin kensting yo bangi perkhat baka bakum kata kapor kan nam ja haga jing em jongi henrai ngemla bantip ka perthei kalong gabom tikna kat baka por kadang don tongin thap ya ka ktien jong belai ngin puson ya ka tengin ya peteng no ya ka Bible study kadeka subject ka bangila ya keren syapang kabakumno ka jinget pidon bat ngila ya keren ya kato ka main point ka banengkong ngiong bahaba ngi pule ka Bible ngi syam baka jinget ka pau hakiru kom baper bat ngila ya keren ka wei ka jinget ngila ya keren ka jinget ka baret ka baar ngila ya keren ka jinget ka bakrau ka balai ngila ya keren ka jinget ka bapen ko ngo kabasau ka jinget ka bakum ukna kabasan ka jinget ka bapenem bat ka banreu ngilai keren ka jinget ka bayai sya selam tementang in ya point bet no syaka main point ka baar ka main point tu ngin ya keren hagane game tongin thok kumno ngin le kanang baka jinget jongi kan nang sang kumno ngin le kanang baka jinget
jongi kan nang san. Kata kade ka main point ka ba a. Kai ka bangi dei ban le lane kum nongin le. Ngikwa abaga jinget jongi kan klan. Ngikwa abaga jinget jongi kan krau. Ngikwa abaga jinget jongi kan san. Ngikwa abaga jinget jongi kan roy. Kai ka bangi dei ban le. Kenang baga jinget jongi kan nang san. Kan nang krau. Ka jinget kaba artatin. Nget ru nget artatin ru artatin. Ka jinget kabam skam. Ka jinget kabam tikna ka kabam ne. Shibit ngau kumbala nget. Skau kumbala klan ka jinget. Enda shibit pat kiwan ke jing artatin ke babon chat. Kumta kam ne kam skam kam klan ke ka jinget. Tikum nongin le. Bon na perang jongi ngila duai. Ngi duai la bon sen. La bon snam. Ngi duai. Ba ubelain pen klanya ga jinget jongi. Henry kaklem klan. Kaklem he, kaklem san ga jinget. Ngilong kumjo shikumjo. Kumbanga ong mene shibit la klan ga jinget. La snow skam. La snow donong rimba kata ga jinget. Shibit pat. Lawan kijing artatin. Bar kijing bom ngej. Kata ke kijing em Kristan. Pi le sedon ki ai ki bangi dai ban le. Kadau ka papenlong baga jinget jongi kam long stable. Kam ne, kam scam, kam klan. Le sedon ke ai. Bat ngihaban ya keren ya kata. Syua bangi ya keren ya kata. Tongin ya pai syau Lukas kat nyau lenong dekat basan. Haga gospel ka jauh Lukas kalenong ka bakat nyau haga dikot ka basan ngiya pule ya kini ki kenten te kita ki apostol kila ong ha utrai to penroy ya ka jengat jongi sengap Kiwan syau Jesu, kita ki senran ke jauh. Kiwan syau Jesu, kila ya kerpat ya o. Batong to penroy, ya ka jengat jongi. Kata ka jeng angnot, ka jeng terang, ka jeng seliang. Bat ka dehro ka jeng duai ka pamanga bat mapi ngi duai man la kapor. Ngiong ablay pen skam ya ka jinget jongi. Ngiong ablay pen klan ya ka jinget jongi. Bat kumta terter. Henry kane ka jinget. Kalong fluctuate. Kaki kamne kumjo long kumitui light sibit lai he sibit larit kumto. Mne lane mklan kata ka jinget. Le se kidon ki ai ki bangi dai ban le. Bat ngin ya pet ki ai ki bangi dai ban le. Namar kata-kata ngin ya keren ya kade ka point. Kumno ngin le baga jinget jongi kanang san. Menta lara pikwa bandang start. Pikwa bandang syampang. Ya kaktien ga jong belai lane lada dei balik skol ya ki jing pule haskol lane gino ki benta. Pen namla ban syudwai batong ablay to ay nga kajing start, ablay to ay nga jing syampang, ablay yarap yang abangan sngoto gaktin jong me, syudwai klem dale ay. Duai hado sispas nemro kam mentoy. Sya jing it hado sau po ngi sau po metro kam mentoy. Ngi don kam ban le ay. Tingila duai naga benta ka jingat. Henry ngi klem le ay. Don kato kan heteli ki ay. Ki bangi dei ban le. Kabaning kong. Knang bangin klan ka jinget. Lane bangin nang san ka jinget jongi. Kabaning kong ka bangi dei ban le kalong. Pendap yalade. Pendap yalade. Dakaktin. Ublay. Kata kalong kabaning kong.
ya ka jinget ngin namla te ban syuyo ya ka hagarukam gabalang syatkat marsen kala bamut vot syumare tangkat no la kelan kadon kam ya ka senjam damur kat bap hinang dap bun dakak tin jong belai kata ka jinget jong piro kanang klan kasyong haga jing dap ka tin ka jong belai kasyong haga jing don ka tin jong belai omde haga jabing henry ka tin jong belai ka dap haga donot haba ka dap ka tin jong belai ka donot ka dap ka jinget kumtahi ka jinget ka jelong haga jingem ka jongi Sngap. Tangin ya pai syaka siti siginong rom. Sipau kan nyau. Hang ne kalak pensai kedar. Bangin sngau tho ya kata gajing sisa. Sipau kan nyau. Kaong kum ne. Kum tate. Kata kajinget. Kaja nakabas ngau. Bat kata kabas ngau. Dakak tin ubelai kan ladakak tin jong belai kam don hangi ladakak tin ke jong belai kam yok jaka haga donot jongi kanem jalong ka jinget hapok jongi enam don jinget to ngan ai nuksa habab hiwan ai nuksa piwan syanga piong yang aba tiap ublay udang maap neem ye kipop jonga ki bangalale ngalale sibon kipop kenuksa kata ngalale sibon kipop ki bangamla syok ban batai ublay udang la neem ban maap yang piwan syanga dengan ong ye pi hoi ublay udang maap ya pi wat kuslai ublay udang maap ya pi nda pi mi inang ta nagabaya kendo ban nga pi sngohon hi sngohon denem balay sngohon namar kamdon gajing pensisya nakaktin jong balay henry enda habang ong ya pi syong hangto ngap ngan pen sngow bat ngan pen i ya pi pet de lagi jong ki kmat kaktin jong balay ka ongkum ne Kaongkum ta haga baya dai bagacing mam. Anda haba pila yok pet dalagi kemat, pila pule pila yok ngau dalagi jongki skor. Hang ta kawan gajinget api. Dena kawan gajinget bapeleng ublay ulama ye ki pop jonga. Nang no kawan gata gajinget kawan dai nakaba kayo jaka kaktin ka jong ublay api. Lada tang da kabang asyuong mga wat lada ngaong ya kabadero Nrai ka jinget kamuan napi namar ngasuong tang da kaktin jonga henrai enda haba ngala pen iya pi ki dekon ngan pen iya pi ki ai ki bakaktin jong belai ka keren hangta kawan ra ya ka jinget hapo ka mensim jong pi bat hangta pinget bat nda pilami na ka jingnya kendo bat nga pi mi de ka jinghon mensim balai namar ba kaktin jong belai kala yo jaka bat haba ka yo jaka kapenlong ye pi ba pen nget ke te hakinu kinu ki benta jong ka jing emro namar kata kenang bagane ka jinget jongi kanang klan ka jinget jongi kanang san ka jinget jongi nginang yo bor nginang krau ka jinget ngidon kam te banlong ki badap da ka ktin jong belai balai ka jinglong kristan jongi hadu katne ka jing herdor hagini kisngi kamtam hagini kisngi ki pamenta namar bakaktin jong belai kam yok jaka syok haga dokno ngilak bun ye gibanang gibastat kaktin jong belai kayok jaka tang hakikmat layanang lut ban pule bible yok jaka tang hakikmat karung hajabing malumala kam yok jaka haga dokno ki kristan jongi mensyua ki para kristan jongi mensyua wat haga negari khasi jantia jongiro
Kempat nang bahaban pule. Kisu ya pule da kabaya hikai iwe kia pule bapli tangkat banang ban pule bat habaki pule kita ya le sitom ban penrung ru ya kaktien jong belai karung haga dokno jongki bat ka jinglong kristan ka per hado kata-kata henrei hagini kisngi ki bamenta kalahiar dor hado kata-kata kat syabapai ka jinglong kristan kalahiar dor kaktien jong belai kam yo jakasyo agadokno karung ngaban biang ya kajo sikajo karung tang haga jingmot jing berkat bat kami no dan napedeng jongi ki bastat bah ki bakan mau bah ki batep bah kaktien jong belai henrei ka susak kot tang haga jabeng kamrung haga dokno bat haba kamrung haga dokno kampen kelador ya kajing jong pi kan mau bah kata Pila ban la lendet sispa teli arspa teli ki dekat naga Bible la nebon ya kataro pila ban la lendet aga jabing la daga ktien jong belai kamrung haga doknot kampen kelador ai ya kajing jong pi kajing kalong komjo kajing kanang sneu penban dei namar kata-katau kajing ro kam dan show habawan ki jing habawan ki jing tenjo habawan ki jing pang ki jing sitom habangi ya kendo ya kino ki jing ya kendo haga jing ya lente ka jing ngi kelam no ka jing ya kamdon kalong gabas ngau tenat haba pule ya ki kristan haga spa snem gaba nengkong haga tu kapor bakadang sedang ka jing long kristan ngiken mau ya ki kristan hadin jong ka pentekos ngas ngau tenat ban pule itu kenten naki kam apostol ar lenong dekat ka basau puar kam apostol ar lenong dekat basau puar sengap ka Bible ka ong bat ki layai ne skem haka jing hikai jong ki apostol bat haka jing yeslah kita ki balanget kita ki balapen baptis ki lai hajar ki mensim sakiwai ro ki bandang penbaptis ki layai ne skem haka jing hikai kabamot ki layai ne haka ktien ka jong belai haka jing hikai ka bakiyo naki apostol ki layai ne skem bat haka jing yeselok kadai kane ka penlong ye ki kristan jong ka to kaspas nam bakila ban yeng Sengapa bakila ban yen hapadang gejing syak pen sitomben ke bacor gejing syak pen sitomben kamdei ka bakai habangi pule mar senpej hang tohi ngilayo ya kilenong gi babot nang to ya gejing syak pen sitomben jong gi kristan hagalenong basan dekat bakat nyau terter hang to ngilayo lapen sitomben yeki apostol ter ketu kajing syak pen sitomben hadu makita ke bana Jerusalem kila poi pedwer keleng-keleng namar kata kajing syak pen sitomben henrei hangno haga jaka ka bakidon kajing jongki kam syamla telat ki klanya kajing ki skem ka jinget bat ki halap yo jisu hang no bekitan pi kata gadai ka wei na kilat ki ban ya rap yang ngabat ya fi bangin long ki bas kem haga jingat ki ba klanya ga jingat tongin kan mau ngangai bakato ka point kala syai kumno ngin le baka jingat jongi kanang san ka paningkong ka bangidai ban le kalong pendap yala de dakaktin ublai de don na preng jong pile se ki bakaktin jong belai kam yo jaka kadon tang malu mala haga dokno jong pi dan natu menta kamit pendap yala de dakaktin jong belai la fi kwa baka jinget jong pi kanang san kanang khalai nang ta ka baar ka banyila ban le kalong duai bat ya selok badu belai duai bat ia selok bat
ublay. Kajing duai kalong ka subjek ka bangi keren man la kapo. Nginam ya pen jing mot han hang ta. Henry ha bangi keren ya kene ka jing duai. Bat ha bangi keren ya kene ka jing ya slok bat ublay. Ngia keren ya karukom lane ya ka jing em ka bangi ki Kristan ni dei ban em. Om tang bangin supen long ya kene ka jing duai bakan long tangkom ka jing pendap rukom bakala de yang ngi bangin duai bat ngin le kom ta handrai ha bangi ong duai bat ya slok baru belai ka ba mod da ka donot ka ba terang da ka donot ka ba sliang da ka donot ka ba sngo tho shisha ya ka jing don kam yo belai da ka donot ka ba sngo tho shisha ya ka jing kordor ban ya slok baru belai ngi syong jar jar ban penlut por nalor ka bangi syong jar jar ban penlut por ban ya selok baru belai nalor kata kumbala tho haga ban ningkong teselani san lenong dekat bakan nyau ya ka ba upol ulak keren ya ki teselani san lenong dekat bakan nyau uang to duai klem dapot nalor ka bangi penlut ya ka por ka ba kerpang menmit lane men step ban syong jar jar ban ya selok badu belai hadin bangila pule ka ktien jo hadin bangila puson ya ka ktien jo ngin syong jar jar ban ya selok badu belai ka jing duai ka ba marwe shimet hoj ka jing duai hayeng ka de ka we ka jing duai hayeng mane ka de ka we henrei ka jing duai ka ba marwe ka ba pia selok badu belai ketika weipat komba ujisu hakata kamit haba ulet sekpergat samane ulalet marwei ban syong ban duai bat bun sinro ujulet marwei ngirwai ya katu kajing rwai ujisu aban seri shalom ulet kiu bun sin ban khat kerpat yu belai udon ya kapor jong gajinya selok ka bajar jar balau khpa ubah beneng pi bangin klan ka jinget bangin ang san ka jinget man lakasngi idon kam ken ban penlut por badu belai ka jing tuai wat larang itip bahaya ka story ka jong Daniel Henry kalong ga badon kam ban penken mau khandiat uneu Daniel ro ubangi pule nagalenong ban rio uneu Daniel kamtam hakatu ka dekat ka basipeu ngau tenat bah ban pule kitu ki kenten ulayang scam ha ka jingat syam la klem ka jingat henrei ulanang krau ulanang yobor bat ulanang klan namarulong beriu jong ka jing tuai ngin pule tang katu ka dekat basipeu nriu lenong te haba u Daniel ulatep balah soy ya kata ka jing tho ulalet shalayeng te ki jing khang yet jo kila pli reng hang haka pulet jo syapang Jerusalem bat ula dem lagi kho seu lai sin sisngi bat ula duai bat ula aingo hakmat ublai jo kumba ujule mensyua kanne kadika jing em ka jo Daniel kumba ujule mensyua sengap bahaya kata ngakwa bagin bat bahaya tai kentin kumba ujule mensyua kamut ba u Daniel uat yo ublei om dei tang hakipor badon jingma kumba ujule mensyua mo udwai uat ya ka khmat jong belai ya slak u penlut por bad ublei om dei tang hakipor ba u ya kendo jinge henrei kumba ujule mensyua hakipor barok laisen sisngi udem lagi khoseu upli ki jingkhang yet syapang Jerusalem udwai bat kadai kan ne ka jing duai ka jau Daniel bau yang scam maka jinget uklan ka jinget unang san ka jinget ka krem kising kamla ban pen kenyo ka krem kising kamla ban pen long yo Daniel baun lenno yo belai bau syakri
namaru dei ubriu ubaduai. Kabangamut banwan ra hangne kalong. Bamanga bat mapiro. Larangi long ki briu ki ba im haga jing duai. Dei habangi im haga jing duai. Dei kum taken bangi long ki ba klan haga jingai. Ka jing duai ka ba marwei shimet jong pi baru belai ka ba pipen lot bon ka por. Kam mentoi. Sengap bahaga ni kawe. Kam mentoi. Ban duai bon ktin hangne haying mane. Hot duai mlei la dau men se mu belai uyalam ya pi duai mlei ngam ong ba pinam duai. Duai sirhem mlei. Tangba lada haying lada halade marwe shimat pim ju duai. Kam mentoi ban bon ktin tang haying mane. Denam. Babon na pedang ki Kristan ki babon. Haba duai haying mane. Ngangalek keleng-keleng. Hateng-hateng bat gajing yalap jonga. Bat gajing duai jong kita giba pule duai na giba penkentang je aingo. Kalapoi mar siteng ya gajing yalap ya kapor ka bangay yalap. Kamentai. Hot mlei la dau men semu beleu yalam tang ba la datang hang to ban shu duai bon ktin kat ba ha gajing em ba marwai shimet pat duna kapor ba penlot ha gajing duai kamentai. Ken mau ya kata. Tedei namar kata-kata kapor jing ya selak lane ka jing duai kapa marwe shimat baru belai pila ban duai shi kenta ar kenta om don baong yufi le ya kata nang bon kapor ba pi duai nang bahasi bon nang bahasi bon namar balai ngaong kumta ki babon ngim sngo tho endang haba ong ban pules dang bat duai Shim ya kapor duai cerong duai jalan. Nda haba ong ban pen kentang jing aingo duai cerong duai jalan. Bon sen bakalet no ban pen kentang ya jing aingo ro. Te Henry kabangila ban le kalong halagi jong gi yeng kisam. Ho hang ne ro duai mlei. Yo ba piong ba. Iba iong nai duai cerong Henry la dau men sim jong belai alam ya pi duai hayeng manero kamper tang ba om dei ban shu penlong ka jing melen ban duai jalan lagi cakapat ba kat ba ha kabari ipat om ju kham duai om ju kham penlut por ha ka jing duai ngamut ban ong ya kata te tau belai namar kata un ai bor yang ngi bangila ban sngo tho gidi jing sisa Bagin la ban penlut ya kapor ban ya selok badu ha kicing duai baman la kasngi pi kane ka phone jong pi kamane kane ka mobile jong pi lada phim chat siaka man la kasngi kane ka mobile jong pi kala duna pitri ban lada chat siaka hadin bakala ai warning kan sayap no kan salib no ka jingai ro kalong kumta lada pim pelok ialah de ha ublai lengba ka jing duai bonsen ngaju ong kalong u charger bat ngi connect hang te haga socket jong ka light ke current bat ka tu ka current ka flow ka tu lengba u charger ka rung se ka mobile phone bat u dap u battery ngiro ngi telot ngi duna ngi telot ke jingat ngi long ki priu ki ba ki jingmot ngi don sibon ki jing bat ki jing kendo ke jing em ngi pelok yala de ho blai leng ba ke jing tuai nang charge kam slam nang dap denem charge tang khandiat yo tang 10% lane 4% charge kam slam kadap bat ka mobile phone ka bom ju du battery kadai kito ki baju smart bahaban maintain ya battery percentage mo la yu i ani in nyau pau percent ngau kumbala janlut la pelok piang bala kum dong no prap heu seneng tadai bandan ben ngaru ngalek kum ta nganang bandong namar ngalek kum ta ngayo i bala duna la don san nyau pau lanen riu pau
te mar senrong hakali ngala prong no kumto lakum no lada bon percentage kasngan lada long kumno rumo kasngan tika cingim Kristan ro kalong kumta pis ngau kumbalas ngau telot changat siala de pim ailat hero hado banda telot pim ailat hado banda ai red warning tu bateri si chat seman lagas ni taka jinget jong pi dan jaka ya ka jing telot ta bagi wan ge eryong kimla ban penki kata ga diga jing Kristan dan namar kata tau pelok yala de man lagas ni tenang ta sakawai pat kabalai kabangila ban le kenang bangin la ban long giba klan giba scam giba nang san naga jingai kalong gomne shim ya ka sinjam jong ka jingai shim ya ka sinjam jong ka jingai pi mentang ka jingai dan kamban shim ya ka sinjam kamdei ban syukut tang ha ka ba syukran hanrei ka don kam ya ka praktikal ka cinga haki cinga seng ya lap ki bangalek keleng syuai nuksa de kita kenang ban kam syai enda habala dep ban ya lap bat umen sim jong belai lakta ya ka do anut ka jong pi enda habanga khot ya pi ba pin wan syakmat ban ay ka rai bat ya ka jingkot jingmot ban kela ka bamot ban bot yo jisu ban ino ya ka pop ya ka perthai pi yang hang to ngakhot ya pi ba pinwan syakmat kalong ka ba ya pi ba pinwan hoj pi la nget hoj umen siam jong blai la pen kendo ya pi handrai kalong ka ba ya pi ba pinwan pi pediang ya ka ka ba ngaya lap handrai kalong ka ba ya pi ba pinwan penban enda haba pi shim Shisin jam, tenem one step nakatuga jaka gaba pidon piyeng lane pisyong pisyem shisin jam pikam banwan sene syakamat kamlong gaba enda pila shim ya kasin jam pilawan lagawan sene syakamat balanda aba pilawan pimba besyo pimba be namar balai namar pim syam lapen ya lagadono tika gaba khanglat ya pi ba pinwan syakamat kadai tang namar bom tre ban shim ya ka shisin jam bar endala shim shisin jam next step kamlong ka ba ublai uyalam ya pi ba pinwan da ka cingai pi kane ka jingai ro kalong kumta lada ka syukut tang hakaktin bangi keren lada ka syukut tang haka sentur bangi ong bangi nganget henrai ngi klem shim ya ka sin jam banong namar banganget nganem kuslai syok namar banganget nganai tilot lara ngim shim kum kata ka sin jam nempoi senoro bat ka ong nganget penban kita kijing perkat kijing kuslai kita ngiyai sensar klem shim ya ka sin jam ban berat no ya kita ki jing ki bangi ya kendo haga jing pikan mau yo Petros haba ujisu uya nalor jongga duriau mo u Petros wong lada medei ujisu hukum yang abangan wan syame balai namar ba dan jing artate u pet sya ujisu usim ya kasenjam jongga jinget ban hiar na kaleng bat ban yu halor slaum uklem ngam namar ushim ya ka senjam jong ka jingat bat ka kamba akaja ba u Petros ubomju la meno ban yu ban yaj na slaum menta ula namar ushim ya ka senjam jong ka jingat ula ki kamba akaja klempoi perkat uju im syaduriau udai unong tong dok kha ula mlin la bon sen hoj ula ban jingi lese ula ban long profesional ban jingi hendrai ban ya hasla duriau tm ban ya sla te la penban ha kata ka por u Petros u ya na sla
Kamut setiap udai da uwei pat u Petros. Udai ujuk utu u bajutong dok ha. Teka eipat ka jingya per. Balai pat menta u klem ngam u yaj na slau. Kadau kalong ka jinget. U syim ya ka senjam jong ka jinget bat ka kamba ka cia. Ngakwa ban penken mau ya ita. Bat ha ka jingem ka jong ngiro. Larangi syania. Larangi nget larangi ai tilot shisha. Compare ki ai ki jing bangi kendo. Ka senjam jong ka jinget. Hau blai. Kalong ka badan kam de. Dei habangi le kumta ka jinget jong ngiro kanang krau kanang san ngenang yok bor. Hau matayas kan nyau lenong. Khat kendai bat arpeu ki dikot. Khat nyau khat kendai bat arpeu. Ngipule kini ki kenten. Onda kumta ki senran ki layawan hau jisu jar jar bat ki laong. Balai bangem la ban be no yo u. U jisu te ulayat ho haki namar ka jing bam nget jong pi. Nabashisha ngong hapi lada pidon ka jinget kabakat iwei isembai terso. Pin ong hau neulom to leit no nang ne hang tai te un leit no. Bat om don ke ei ro ya ka ba pin om la le. Kini kisenran Jisu kimla ban pen khia yu tu kena bapang bohor. Ki keli yu Jisu ki ong balai bangimla ban be no yu tu ksoj u ba pen khi yu tu kena upang bohor. Kadau bau Jisu ong phimla dei namar ka jing bom nge jong pi. Hanrei la da ka jinget jong pi kadon kat isembai terso. Kalabiang ban pen kenria awat ulumba. Hang ne u Jisu umot ban ong. Pidon kam ban syem ya ka senjam jong ka jinget. Om dadon kam ban ap haduk ba kata ka jinget kan he haduk kato. Henrei tangkat isembai tersoro. Lada pi syem ya ka senjam jong ka jinget. Kalabiang wat ulumba ruun kenria. Te Haman bangi pule ki gospel. Haman lagi por ba utrai Jisu upen kia ya ki beriu ki bapang. Kitu ki beriu ki yok jing pen kia. Dei namar bagi syim ya ke senjam jong ka jinget. Nuksa. Haba pule no yok nes kandai lenong. Dekot ban riu bat ban nyau. Hang tu pi pule yok tu beriu ba matla. Ubala kha matla nadu ke kepok ke kemi. Yones kandai lenong dekat ban riu bat ban nyau. U Jisu ulek kumno. Tongin ya pule. Kandai riu ban nyau. Onda ulah keren ya kini ki ei ro. Ulah bea ha kendau. Bat ulah tau ya isbok kendau. Dak kata ka bea. Bat ulah tak ya ita isbok kendau. Hakikmat jauh tau bamat la. Bat ulah ong hau. Tuk hilek betah hak pungsum silom. Kabalong habalabatai balapha. Namar kata ulah lek no bat ulah beta bat ulah wan pat udah pej kasenjam jong ka jinget une ubamat la dadei ba syim ya kasenjam ban nget ya ka ei ka ba u Jisu upha ya u pida ka jinget klem artatin hadin bala depta de isbok kendau hang ne hakmat jau une ubamat la u ko ngo u syim ya ka senjam ulek ban betah khmat hang ta gapung silom bat anda haba ulek kumta jia ki kamba uyo imat uyo khia te ka don kam namar kata ban syim ya ka senjam jong ka jinget khnang bagane ka jinget kanang krau kanang klan bat nyenang yo i ye ki kamba ki ba ublei upenja ka jing em jongi hau Markos kendai arfulai namar kata kendai arfulai Markos u Jisu ong ki ei baro ki long ki bala hau ta ubanget tengen ya sange